Mentang ini pe ya kijingalekai football final kibanelekai haune munai me. Kijingalekai final jong ka FA Cup kadai hapreng ka Manchester City Persia ai ka Chelsea. Ka Manchester City ka job nyausin kat ba ka Chelsea ka job adu prasin. Badlada ka Chelsea kan job ya kan ka jingalekai final jong ka FA Cup kani orung direct sya ka Europa League. Ka jingalekai final jong gini ki artli kan hun kan long ha ka khan ru tarik mentau manai ha ka por nyau shiteng PM. Ka jingalekai final jong ka AFC Champion League 2 kadai ha prenga ken hunile kai Ronaldo ka Al Nassr Persia ai ka Gamba Osaka ka brai ka club na Japan. Bad ka ken hun ka ba job ya kan ka AFC Champion League 2 kani orung direct sya ka AFC Champion League Elite. Bad kini baru artli ken hun ki klem pat yora ya ka nam ladu jong ka AFC Champion League 2 kani ka jingalekai final ha preng kini ki artli ken hun kan long ha ka khan riu tarik mentau munai ha ka por khat wei khat san PM. Balada ka Al Nassr ka job ya kan ka jingalekai kadai ka sin ka bengkong na ka benta ka Al Nassr bad kum juru na ka benta Ronaldo bani ora trophy agi competition balapan ya da ka AFC. Ka jingalekai Europa League final kadai ha preng ka Freiburg ka bere ka club na Germany Persia ai ka Aston Villa ka bere ka club na England. Bad ka ken hun ka bolong ka ladu kani orung direct sya ka Champion League. Bad gine baro artli ken hun ki klem pad yora ika nam ladu jong ka Europa League. Balada ki job kandai ka sin ka beningkong. Baria kani ka jingalekai final onele kai ha ka arpway tarik mentau manai ha ka por khat arshiteng am. Ka jingalekai final jong ka Women Champion League kalong ha preng ka Barcelona Persia ai ka Lyon. Ka ken hun jong ki thele kai jong ka Barcelona kilayo banra Arsin ya ka Women Champion League. Kat bagi thele kai jong ka Lyon kilayo banra adu prasin ya ka Women Champion League. Bad ka Lyon ka deru ka ken hun ka bejob buntam ya ka Women Champion League. Bad ka jingalekai final ha preng kini ki artli ken hun kan long ha ka arphu lai tarik mentau manai ha ka por khandai shiteng PM. Ka jingalekai Europa Conference League final kadai ha preng ka Crystal Palace ka bere ka ken hun na England Persia ai ka Rayo Vallecano ka bere ka ken hun na Spain. Bad baro artli ki ken hun ki klem pa diora ya ka nam ladu jong ka Euro Conference League. Bad ginong job ya kani ka final kini orung direct sya ka Europa League ha ka samoy ka banwan. Bad kani ka jingalekai final ha preng kini ki artli ken hun kan long ha ka arphu pratarik mentau manai ha ka por khat ar shiteng am. Ka jingalekai final jong ka Champion League kadai ha preng ka PSG Persia ai ka Arsenal. Ka PSG ka bade ka ladu ha ka samoy baladep kat ba ka Arsenal kadai ka ken hun ka ba klem pa diora ya ka Champion League. Balada ka Arsenal ka job menta ka samoy kandai ka sin ka beningkong na ka benta ka jongka bani ora ya ka Champion League. Bad kani ka jingalekai final onele kai ha ka live heu tarik mentau munai ha ka por khandai shiteng PM.